shisien pat paralok ka wan nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki notice khwai kane ka channel Nalari Entertainment. Te mynta paralok ka wan nga wanrah biang sha phi sa shisien pat ïa kane ka notice khwai. Te khlem da pynslem paralok ka wan mynta to ngin ïaid noh shakhmat. Ka jingïakop khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah T S Lyngdoh bad ki paralok ki jong u. Ka jaka kan dei hangtei ha ka pung Lait Artet kaba hap hapoh Eastern West Khasi Hills. Ka lynti na Shillong sha Mawmaram sha Nongthliew. Ka tarik kan hap ha ka 18 tarik bnai ba 10, 2025. Bad ka por kan sdang naduh 9 baje mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 3:30 janmiet. Bad ka dor jong ka tiket ka long tang 1000 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Bad ka pung ka don tang kawei ka pung. Te mynta paralok ka wan to ngin ïa peit noh ïa ki prize. U ban ïoh ïa ka prize kaban nyngkong eh ha kane ka jingïakop khwai dohkha hangne hapoh Lait Artet un ïoh 3 lak tyngka. Bad na ka prize number ar un ïoh 1 lak tyngka, na kaba lai un ïoh 1 lak tyngka, na kaba saw 1 lak tyngka, na kaba san 1 lak tyngka, na kaba hynriew 1 lak tyngka, na kaba hynñiew 1 lak tyngka, na kaba phra 30,000, na kaba khyndai 20,000 bad na kaba 10 ka long 10,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize ki dang don ruh shuh shuh sa ki consolation prize. Te mynta paralok ka wan to ngin ïa peit sa ïa ki consolation prize. Na ki consolation prize ki don haduh ka number kaba 30. Te ka number kaba nyngkong ka long 3000, kaba ar 3000, kaba lai 3000, kaba saw 3000, kaba san, kaba hynriew, kaba hynñiew, kaba phra, kaba khyndai, ter ter haduh ka number kaba 30 ka long beit 3000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Ka por ban buh jaka kan long ha ka por 12 baje mynsngi ha ka 17 tarik bnai ba 10, 2025, da u siej lane da u rwiang. Lada don kiba pynkheiñ ïa ka por buh jaka, yn die beit da ka tiket. Bad ym shah ban die jingdie ïa kiba nabar khlem da ïoh jingbit. Lait noh tang ïa kiba die wieh, die khñiang bad ïa ki tiar khwai. Bad yn theh dohkha thymmai 8 kwintal ha ka 9 tarik bnai ba 10, 2025. Bad nalor kine ka dang don ruh shuh shuh sa ka lucky draw. Te mynta paralok ka wan bad kumjuh ruh ki paralok ki parajor baroh khoit kiba ju smat ban thied ïa ki tiket lucky draw. Te mynta to ngin ïa peit noh ïa ka lucky draw. Na ka lucky draw u ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh un ïoh da ka Bolero lane da ka Alto K10 brand new lane da ka pisa kaba shong dor 3,50,000 tyngka. Te paralok nongthied tiket lucky draw, te sa pyrkhat ma phi bad sa rai ma phi bad sa jied ma phi paralok ha katei ka sngi, la phin lah ïa kane ka Bolero lane phi kham lah ïa kane ka kali Alto K10 kaba thymmai lane phi kham lah ïa ka pisa kaba shong dor 3,50,000. Te sa rai ma phi paralok ha katei ka sngi kumno phin leh bad kumno phin rai. Bad na ka prize number ar ha kane ka lucky draw, yn ym ai kali shuh ïa phi hynrei yn ai da ka pisa kaba shong dor 1 lak tyngka. Bad na ka prize number lai yn ai ïa phi da ka pisa 1 lak tyngka. Bad na ka prize number saw yn ai ïa phi da ka pisa kaba shong dor 1 lak tyngka. Bad na ka prize number san yn ai ïa phi da ka pisa kaba shong dor 1 lak tyngka. Bad kumjuh ruh na ka prize number hynriew yn ai da ka pisa kaba shong dor 1 lak tyngka. Bad ka dor jong ka tiket jong kane ka lucky draw ka long 300 tyngka kawei ka tiket. Bad lada phin thied ar tylli ki tiket phin ïoh ha ka dor 500 tyngka. Bad ka por ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw kan long ha ka por 2:30 janmiet. Te paralok nongthied tiket lucky draw bad ki paralok rawan baroh sngewbha sa share lem ïa kane ka notice khwai sha ki paralok ki parajor ki jong phi, khnang ba ki paralok ki parajor ki jong phi kin dup tip lem ïa kane ka notice. Te sngewbha paralok sa share lem sha ki paralok ki jong phi bad sa subscribe bad like ruh, khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki notice khwai. Te khublei shibun paralok rawan bad paralok nongthied tiket lucky draw, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai. Bad lada phim shai ïa kane ka notice, lada phim sngewthuh ïa kane ka notice bad phim shemphang ïa kane ka notice, te sngewbha sa call ha kine ki number ba la ai harum khnang ba phin shai bha bad ba phin sngewthuh bha. Te khublei shibun paralok.